Ka Bible bat tang ka Bible hi. Ka Bible bat tang ka Bible hi. Bat nganget ublay udan ka khubor nam ta jong phi manta ka sngi. Bat kalong ka bak don kam baha banwan ra api namar kumba julong hila daya same ka jing shisha nado ki por ba mensuaru. Nado ki reformers ki ba mensua. Kata kumut kini ki nong pen KM ya ka jing shisha jong blai. Hadien ka jing mi jong ki babun ba ki reformers kum jong Martin Luther, jong William Tyndale, te jong John Wycliffe bat ki waida. Te haba ki alet yalap hangnu. Bat kham tam mensuale ha ka tu kapor ka Bible kalong ka baniar bha banyo bat hakti. Kipat ba kimyo ban bat hakti. Bat anda kini ki breu jong blai ki let ban yalap hangni yang tai. Anda kila let phai no shala ka jong ka jaka. Usoitan unong shun ulet ban bet sai ki sembai jong u. Ban syukur ki bakam dai ka jing shisha. Bat gumta ka julong. Bat khamta mensuale bakim pat dan ka Bible. Henry mentapat phi ki bala dan ka Bible. Bat usoitan hi ka jing syukur jong u kayat bat. Phi dan ne phim dan Bible ka jing syukur jong u kalong ka bashir khai ba. Bat ublay hi ujum yai maha mengi na ka por skipor. Bat kumba nakata ka jing yathu jong ai phi bat kanumlong ka balengok hiru baki breu la se kinsawan ban bet yo sembai phi. Kumba ngi lawan ban bet ka gospel jong blai ngingat. Kinsadon ru ki breu ki ban bet yo sembai jong utena kata ka daw ni kwa ban pej halor kanika subject ka Bible batang ka Bible hi. Badaka ni ka subject ngangat. Babun na phi. Pinsalat na ki jing syukur ki baw syaitan unsawan ra aphi. Bar ngangat pin sayo jing kerku na kanika jing pule Bible ka bakhadu. Bat kumba pitep hi niyok tang artayo banesa me ki bat phi. Ndai ki don bon ba ki jing kai ki bakhongsan ki bang kwa banesa bat phi hendrai ngilajit pat ki bakhongsan banwan ra aphi. Te le se ngi dayok biang sai kawai pat kalat te nglayok ban kran bat meka le se ka lada kalong ka monjong blangin salong biang le se man ka senam. Ban hakini ki senam ki bala lek no ngamtip laju sngau na am hendrai ladon be thu yang bakiwan kinong ethu lupa balam ler hang ni mau kurwat. Kiwan kinong ethu lupa lam ler bat ki breu kelas sedang ban lek mani syaklau. La yu sngau te kala bana ngarung ayo sngau ya kata ngamdon shani hendrai ngayo sngau. Bat kini ki breu ki alap ha ki breu ya ke ke bapen ki uwen haki. Bat ki sistem jing mut ba ki breu. Dai. Bat kini ka khubor syapang ka jingle jongki. Ngamte pi tep na mekta hendrai kapur sya keleng kari kasi jantia. Kapur haki kot khubor la tho ya kita. Bat haki WhatsApp, haki Facebook, la thu baka jia kumta. Hang ni asnong. Bat ki breu ki la syaptiang ki pulit ki la sedang ban la wat ya ki. Bat let's say kan ni kala bandai namar ba let's say ki kertong jong phi ki miok shu ya ka vote let's say. Namar kini ki breu kelas sedang ban kentat ban ni thap vote dai. Let's say kala ban long kata. Hendrai kan ni pat let's say kata kanum dai tang kata ka daw nomar kan ni ka jujiateng mensua. Ka jujiateng. Hendrai ka jingkeli kalong balai ki breu ki ya syaptiang. Ngangat dantang artli kata ke ka bang asyam ka wei ka dai la se kim sngu thu ha ai ki yang ki breu. Kim sngu thu ka ai ka baki ki yang ka dai nam ka ba shisha ka dai nam ka ba bakla. Bat ka ba ar let's say kim pat kala ka ba mot. Kim pat esok batu belai tak kadau ki syaptiang kini ki ai. Bat let's say kim tep ya kata ka atiar
da ka bangi ki Kristen ngi dai banyam kadai ka Bible tak daw kan ni kajing puli jongi menta kadai ka Bible bat tang ka Bible hi ki wei pat kila kelumar jingmut kila kumno kila lit phai sakinong elam jongki sakinong elam balang bat saki pastor bat kata kadai ka babae ba pidai banla mdai ka basniu handai ka basngu si kalong bakila sange angta kila sange angta bat kim sim lit phai su saka ktien jong blai ban pet la kadai ne kam dai kilet sayeng da ka jingsuk bat ki ong kartat bau pastor jongi uang WhatsApp tieng utai dai nong itu lupa balam ler bat ki hun na kata Hendrai ka jingkali kalong hatu pilada bishar na ka Bible hatu pipen scam ya kata ka jingat jong pi na ka Bible kata kadai ke ka badan kam bah bat nganget piok kam ke ka ba ngamut ban ong bat na kata ka daw kum ki Kristen hi ka Bible hi kadai banlong ka atiar da ka bangila ban penyapher ya ka babakla bat ka ba shisha semua bahaya syak bat ngakendiat ngan hagani ka jing pule Bible ka ba menta ngan yat khamski khnang bakan darung api syai biang bat ban sedang aku ban samat pi ki kentien ki ba syam men sem bah ki ba haka jing like Bible study ka ba ningkong haka jing em ka jonga ngasyam kini ki kentien ki ba ongkum ne utau nong ya lapu ongkum ne kata ke Bible balakar khu ko ongkum no dai tang ka ne kan ka jing keli jonga ki jing hikai jong ki breu bun sen ki alam bakla yanga ka kitab ublai ka ong ayu hanga tekini ki arab sibun si sayanga bat ngadwai ba kini ten kindasyan si saga jing mut ka jong pi barakani jing pule Bible jonga jong pi ne pet halor kini ki sau teli ki mat kabaning kong ne pet balai ka Bible batang ka Bible hi ka baar ne pet ki jing metoy ki bangi yo naka ka balai ne pet saphang ka kamram jongi kum ki Kristen bat ka basau ne pet hatung dan kam ban salia ine pet ka baning kong balai ka Bible batang ka Bible hi nglasyam ba ka Bible hi kadai ka kot ka basen lartam ka basuk tam bala jusyam bala jutha kadan hakai ki jing pensisha dalade yalade saphang ka jinglong bakan jam baka saphang ka jinglong bala persat mensim jongka bat kumbang ong pi kala ban pensisha dalade yalade mensua ngangat ha ka Bible mdai ba ong ngamngat handai ka jingat handai kata ka sakhi ka bangang pensong nong rem ka de ka batlot ba ngangat ya ka Bible namar baki wei ru kingat handai menta ngasyam ya ka Bible bakalong bat ngasyam ya ki sakhi ki bas khamba baka Bible sisa ka dai ka Bible ka bla persat mensim namar kadan kapor ba uwei unong elap ukli ka jing kali ka ba watla barok sikata nglangaj baka Bible ka dai tin jong blain reya kita ki jing kali ngamla ban jubab bat kita ki long gine kumno pin sisa ha ubam ngaj blai ha muslim ha hindu ubam ngaj yu blai jongi nan ong yu blai jongi ki Kristen kumno ngin pensisa ki baka Bible jongi kadai ka Bible ka basisa kiru kidan ya kala ka jong ka kitab dai u Hindu dan ka jong kitab u Muslim ru udan la ka jong kitab kumno ngan pensisa baka Bible kadai basisa bat ka jong ki kam dai te kata kadai ka ka bang syam jing baban jubab nomor ngadon ki sakhi ki batulat bat hendrai mentapat nglasyam halade ba ka jubab ka bangila ban ayeki kadai stang ladangi pensisya baka Bible kala ban pensisya dalade yalade pensisya dalade yalade ublai hi uong ya kata ublai ukop u airang isaya saupun reu kendai spa uong to ken mau iki ba mensuana men berem namar ngalong ublai bat dan uwaipat ngalong ublai bat dan ubakat nga ubadaya thu ya ka bakut na do ka basdang badia ki bompat le na do men barem da ka baong ka jing temu jonga kan yang bat ngan le ya ka jing sengubah baro ini ublai hang ni airang bat ukop ya kini ki blai thala baro bat hang ni ngila ban yu iru ya ka jinglong bahalor du bat ya ka jinglong ba kentang jong ka ktien ka jong ublai namar
Kumna namar ba ublay halang ba ka Bible ula ba ni thu lupa dai ka Bible ka ang ublay uang ba amdan ubakat nga namar balay namar nga thu lupa ngatip ya ka bakut na duk ka basdang but nakata kadaw Bible kalong ka basisya namar ba kala ba ni thu lupa but kijing pendap jong ka kalong kajing pendap ka bajana sisya ka basispa na ka sispa kum kanuksa PEM Daniel Arlenong ngia pule dai kini kisingi Daniel Arlenong ba Daniel nyau lenong PE na ba kajing pendap jong kajing thu lupa jong blai kalong sispa na ka sispa te kapen sisyan dalade ba kalong ka bala persat mensem takadaw katakan kadai ka sakhi ka baskam ba ka Bible kalong ka bom dan jing baklam ujisu ang kini kintian ngaya thu api shua bakan dia balai ba anda ka dia pin yo ngai ya ka jinga thu lupa jong Daniel Arlenong lai thu lupa hendreus pa snam shua ban khai kres badla pendap ha badla da pendap ngilai mentang sepule tang ya ka history dai tipi syam am ba ka jinga thu lupa jong blai ka pendap bat pingat nga am ka jing thmu jong blai kalong ba ubu ka jinga thu lupa bala dakin dia kenang ba pinak ban syania kenang ba pin yo ngat kan mau ba ka testament ka ba remru ka thu lupa hangis phang Jesus Christ na do shua ba Jesus Christ an kha na do shua ba kan mi kan New Testament but ki scholar ru ki pensisya ya kata ki archaeologist ru ki pensisya ba kini ki jing tha ba khoi ki dan shua ba Jesus Christ an kha but ki jing pendap how Jesus Christ ki long shispa na ka shispa lesen dangi wan bang kawai ke singin saya le halor ka jinga thulpa arjar laispa an ro phosngi ka ba tho hapo Daniel kalnong ki nong ka ba hinyau pra khandai kum tu tartar lesen in saya le nakata ka daw ka Bible hi kalong ka ba phla ba but kapen kala yangi ladangi ngat ka Bible ko ang hapo ningkong Timothy lai khat re upol uang kum ne kajing tho baro kalong kabala persat mensiem da ublai kamut ayu habo ang la persat mensiem ha ai de pinsyam ha Bible bala tho la persat mensiem ningkong dai na am hapor ba ublai uthau adam dai upersat ha kitlu kumut ki jong bar haba ublai persat ya kam mensiem jong tlu kumut jong adam u adam ningkong udan tang kamet dan jing em hadin bu persat ublai kadan ka jing em hu adam te haba ka Bible ko ong ka jing thok ba khoj kalong ka ba la persat mesim kadan ka jing em haka kadan ka jing em haka ki jing em hi mdai to ki dak ki bala tho mo to ki eng ki rong bala shan haka kot sada mdai kita hendai ki dai ki kadai ka ktien ka jong blai ka balong ka ba em ka Bible hi ka ong apa Yohanes Andrew Pupra ba kiktien ki bau Jesus Christ ukuran kidai kiktien ka jing em bom jukut kidai kiktien ka jing em bom jukut ka Bible kalong ka jing em hakano korkom kam don jing mut nga ba ban ngam nya linti bad ublai bat ngan subuh ya ka Bible hasing kle dai ni sejale dai kata hai mendai ka bas ni honrei ke ngangai pis nguthu ke ka bang aku abanwan ra kamut iyo bang ka Bible kalong ka jing em kadane ka jing em ka Bible kalong ka jing em namar ka pen i yangi lane ka kedaw yangi sha uta ubalong ka jing em bom jukut ubalong Jesus Christ ai let's say kata pin shai ta ka bang ngan stop na ka Bible Yohanes kalong basan lai pun reu sau phau Jesus Christ uang ya kan ne uang ha ki jiu ki bapule ka Bible ki uang gumne phiyet bai ki jing tho na ba haki phimut ba phiyo ka jing em bom jukut ki taru ki long ki baya phla yanga penban phimon ban wan hanga ba phinyo ka jing em ka ktien rong blai ka long ka jing em namar ka kedau yang isau Jesu ubalong ka jing em bom jukut dai hendak ini ki jiupat kim let show Jesus Christ te kam don jingmut ki bakindan ka Bible hendak kim pediang pada Jesu amar baka theme kan mau watlet baka theme bakrau jong ka Bible kadai Jesus Christ ukhun bala khamar wai
jong ublay. Bat ladang itu Jesus Christ ngin sa itu yo kupa. Jesus Christ kan mau ong lada pi layu i yang pi layu yo kupa. Lada pi lai ki jinglong babah jonga pi lai lagi pinsayu i ki jinglong babah jong ukpa. Namar kumbang itip hi bau Jesus Christ ulong hakadur ka jinglong tanrai jong ukpa. Hapo Hebrew kal nong bahnyau dekot balai. Balai ka Bible batang ka Bible hi. Ngangai dan tang gawe ka jubab bat kata kalong. Kadai namar ka syentur utrai kala keran ya ka. Juthak ki kular jong u ki pendap ki kten jong u ki bayai nek skam ki aisa bam jukut. Ui saya ong kumne. Badya ka buram utrai an sapen pau bat ka dok barok kan yu ilang ya ka namar lane naba ka syentur utrai kala keran ya ka. Hagajing sisa manu bakaran kini kten. Manu bathok. Dai ui saya dai. Henry klam jing duna ki dai ki kten ki jong ublai. Dai kum taru kani ka jing thok ka Bible ka bala persat mensem. Watla ya kala thok daki breu ki jong ublai. Klam jing duna ngila ban ong hi baki dai ki kadai ka kten ka jong ublai. Namar ba la persat mensem da ublai. Bat sisen baka syentur utrai kala keran. Tang kata kala biang. Ngam dan kam syuk banuat ya ki sakhi sebut na syabar jong ka Bible. Ya kata ka ba ublai ulaong. Sisen ba ublai ulaong hun ya kata. Barok ka ba ublai ukuran kalong ka ba shisha bat ngi ki bahang ne tabian. Kadan kam yang itang ban syukubur. Ya ka ka ba ublai ulaong. Bat sisen baka syentur utrai kala keran. What arta ten syuk. Balai hajing kan arpulai ke dekat ke bakat kendai ka ong. Ublai umlang ubreu ba un lamler. Lemne ukun ubreu ba un kela ke bamut. Ya ke ba ula ong unum le. Lane ya ke ba ula keren. Unum pendapna. Bat ha Hebrew hendreu dekat bakat pra ka ong gumno. Kalong ka bom la. Ya ublai ban lamler. Hatu pingat ya kane. Sisen ba pingat ya kane. Ki eke ibarok kin kelalut. Kalau ka bom lah, it's impossible. Ba ublay untok yang happy. Kata kadai ka way na ki jinglong. Kabang day ban bat skam ba ki jong ublay. Balay ka Bible ka ong. Namar ba uday ublay. Namar ba uday ublay. Bat ka Bible ka ong kumno. Ka ong nabang nga utray ngamju kala. Kata kadai ka jinglong jong ublay. Kata kadai ke jinglong ke jong blai ke bangi deban bat skam. Bau blem ju thak namar ju kala. Ke jinglong jong ukalong ke bakut. Kata kadai ke ba ulong. Bat Matias arpusau lai pusan. Jesus Christ uang. Ka benang bat ka kendau kin letnya. Hendrai ki ketien jonga kin num letnya satya. Ken mau ba ya ublai ngimdai ban artatien. Hendrai ya ubreu kan pimdai ban syania. Bat katakan kentup yang ngaru. Bat yang ngilang barok. Jeremiah ka ong kumne. Jeremiah kat nyausan ka ong. Kumne ong utrai. Sengap ba. Tolong balatim ya uta ubreu ubah syania hanu. Ha ubreu. Bat ubah penlong ya kadok ka kesangti jong u. Bat ubah kadok no jong u ka kenriak no utrai. Long balatim ya uta ubah syania au breu. Kalong ke bama bahaba pin syania ai ki breu. Kalong ke badamma dok kata-kata. Kentup yang ngaru. Bat bun sin hi. Ngi ki breu ngi em ka pertai. Bat hakani ka pertai ka basyukor ka hika yang ngaya pi ba ngidai ban bisyara ka jing sisa da ka jing bun paj dai nam dai. Kata ka deka ke bangi sya hikaya kene ka pertai. Ba pilak bani itu ya ka jing sya kadai da ka ba pipet ya ka majority lan ya ka jing bun pat. Kata kadai ke bangi sya hikaya kene ka pertai. Hendrai ken mau bawat ka jing bun pat kamla ban rai ka jing sya na ka benta jong pi shimet. Kamla bun ki breu ki bisyar ka jing sya kumbang ong pi ha kata kerukom. Hendrai kamla ban long kumta. Lada pilong ki breu jong blai.
Wat lada ka ni ka perthai barok ka wai kentup ya ka perthai Kristen. Kaya cha ka jing bakla. Kalong ka bama yang ai pi haduk kata-kata bangin yang nyom lang bat ki. Kalong ka bama ba. Ta kendau kumbang ong pi upat buhur hi. Umla ban rai ka jing sha na ka benta jong pi. Wat hi ka jing sha na ka Bible. Ngidan tang uwei kle. Baruta de kres. Nget u batang hu pensianya ka Bible ka di ka ketian ka jong u. Bisyar da katai ki ibarat. Tengah nget pi pila Esai halor ka jingkeli balai ka Bible batang ka Bible hi. Ngin sai ngin yapet menta ki jing mentoi bangiyo naka. Sam sispa khat khandai sispa san ka onggumnu ka ketian jong me ka long ka syarak ki kejat jonga. Bat ka jing sai ha ka lenti jonga. Bat ning kong Timothy lai khat san hadu khat nyo. Upol utho so Timothy ukun ubasisa ha ka jingat jong upol unyo ukumukun. Uang kumne, bat bana mendang kelong melatip ya kita ki jing thok bakut, ki balak ban pen start ya me sya ka jing pen em, da ka banget, da ka jingat ka bahau Kris Jisu, ka jing thok barok kalong ka bala persat mensiam du blai, bat ka ba mentoy ya ka jing hikai, ya ka jing senang, ya ka jing pen bet, ya ka jing pen melian ka bah ka hok, kenang balai, ba ubreu jong ublai unyok long janai, habala pendap biang yu sya ka jing lek babah barok. Tegini ki jing mentoi ki ba ngisham ha ka Bible. Kan mau ba ka Bible hi kadai ka kitab ka ba ubreu baro ula ban yo jing mentoi. Amdan ka jing aper kalong ka dut ya ukhulung bat kalong ka dok ba juat yu orang ba. Ka ai ka jing start ho ba shida bat utau bala start unang yo susu ka jing start. Nau blai. Kapen kraw ya ki ba ngauret bat kapan hapo ya ubas ngau krang namar kata wat sya ba unu ong hapi ba ka Bible kadai tangi ki breu ki ba syampang kum ki theologian bat ki pastor wat sya ba kata kan rung ha ka jingmut ka jong pi manu ba hikai ki simyang bakin wat jing bam uta uju ukpa ubahikai ki simyang ban wat jing bam utahi un hikai pi ba pinsyam ya ka ketian ka jong u pila banwat u dalade ada pisyania ha u tiki kita ki jing mentoi habang pule ka Bible nilai syam nagtu ka dekat ka Bible ka de ka jing sai yang ai pi bat kapen start chapang ka jing pen em khnang ba phinom artaten ya ka jing kerman yang piau Kris ka baar nilai pule ka ai hangi ya ki jing hikai chapang ki baken jabanang ban sandur ya karu kompor khat jongi bangin pen ne ya ka jing mut tang show Kris kabalai ka ai ya ki jing senang haba niat palat nau blai kabasau kaya rap ban pen bet ya ki jingat bakla jongi kabasan kaya thu hangi ya ki jing pen melen ne ki kamram jong u Kristan ban sumar ki hukum bakho jong blai kum ki shpau hukum ka jing khawai utrai ka jing pen baptis ka jing kat jing khia ka jing asalok bat ki wei de baro ka balong ka mon ka jong blai te kini ngisham na ka Bible dai kini ki de kimat ki bang sukwa ban bu ang tu khnang ba phin yokam tinga ngai pi Esai hadu hang ne ngan kam sekman ka kamram jongi Matias sau Jesus Kris uang gumne om tang de ukpu hi ba un em ubreu Henry da kiktian baro ba mi no na ka sentur ublai. Bat Lukas khatwai arpupra ujis krasi uang kini kitian. Henry ute ulong khamsuk shisha kita ki bayo sngau ya ka kitian ga jong ublai. Bat ki basumaru ya ka. Kan mau ba ka Bible kalong ka jingbam ya ka mensiam. Kan mau ba ya kata. Kumba pimla ban pimyo bor ban tre ban kata lada pimbam jing bam pinumla ru ban yang ki jing pen jong soitan lada pimbam ya ka jing bam bakan jam sem ka balong ka Bible tak daw pidan kam ban pule ya ka man la ka sengi lada pila jubu menu ya ka Bible haki kam ra kai lada pimpat ju kata ki sim no man ka rut yaki dekat ki ba pi dan kam
pendon kam ya ka nam ta ka buram jong blai pule ya ka pendon kam ya ka bakan long kajing bam ka bam kenjam sim jong pi kan mau bakalong ka machine ka ba penkala bat sandur ka kum perkhat jong a jong pi kalong sha ka ba kaktian ka ba im sisa bat kan mau baka kamram jongi kadai ban sngap ban pule ka bible da ka ba duai shetraham ban singo thu ya ka man ka jong blai bat kam kot tang hang ta dai ka bible ka ong kumna bat ngidai ban ko nguru ban sumar ya ki jing betha ki badan ka bible kan mau ba ban yang halor ka bible batang ka bible hi kamut ba phin pediang ya ka bible kum ka ktien ka bom dan jing bakla jong blai bat ban sumar ni ko ngu ya ka ngimla ban ong bang yang halor ka nong rim jong ka bible tang namar bang atep ya ka jing sha ki badan haka ngamla ban ong kumta ladang itep lut ya ki jing hikai baro ki badan ka bible lada ngimiaj pat kat kum kata ka jing tep ka bangidan kan don jing mut ayu kam don jing mut dan ki boong hanga mdai tang mga bay sngau ngit phiru phio sngau batang syutep kala biang ngim dan kam e ban perkheng ne ban lek kane ne ban lek katai tang syutep kala biang ken mau lada ublai ukwa angai phitang ban syutep dang la ki ksuit angai phi ki ksuit ru kitep ba ublai ba shisha pet ka bible ka ang jacob ar khat khandai me menget ba ublai ulang uai mel bahakan kata ki ksuit ru ki nget bat ki sngo khio kan kiksuit ki balong ki angal ki bala hap ki jong blai kita ki de kiksuit mdei kini ki breu ki ba ngingi jukhat ki dei ki surngu lane ki kita dai kiksuit ki bangi set nyau andai kan mau ngilai pet ba ki breu hi ki bala yap kim dan jengmut kim kajumut perkhat jong ki kam im shu nganget phio ki tu ki kot ling kedop dai sapang sei ki bayap ki dan tengai piasai hendrai kini kiksuit kitip na ka jing sisa kitip ya ka jing sha namar mensuar ki ladan ha benang dai kidan ha benang mensuar kitip bu blai ulang uai kitip ya kata ki jing sha phang blai kitip intellectually lada pisngo thu pharang intellectually kisngo thu ya ka jing sisa hendrai experimentally personally kimdan ya ka jing so thu sha phang blai namar ki la ya khlat no blai te kumbang ong phi tang ka jing te phi kamdan jingmut tagadau ka bible hi ngane thu phi kla dep ya thu lupa ba kindan kum kini ki breu bat kadama ham yang aya phi pet ka ong kum nu ka bible rom kalnong ka baning kong ka dekhat ka ba arpsan namar haba kila tep ya ublai kini kide ki kristan ka nam kide ki bru ki batep yu blai hendrai kim shem la pendan buram ya u kumu blai lemne kim shem la aingu hendrai ki la man thalana ha ke jing perkhat jong ki kumta la pen song nia thiau ya ka dot nut be jong ki bada po titos ar khat reu ki phla ba ki tep yu blai hendrai hala ki kam ki la len ya u ba ki long ki ba ijli bat ki bom ko ngu bat ha ki jing la ba bha bar ki bom set nyau tho ekini ki dekat bible ki dan ha ka bible pen sisa ba ki dan ha ka bible jong pi bat ki long sha ki jing maham ki bangi dai ban kit khia sisa bakam dan jing mut ba phin tep yu blai hendrai phin phimyat pat kat kum ka ba ublai kwa e phi ba phinya barsa ka wei ka kam ram jongi kalong haba phi pule ya ka kot tiker haba phi pule ki kot ling kedop haba phi pule ki no ki kot nyam jong ki kristan ne haba phi pet ki video jingelap long phi kum ki nong beria ka bible ka kran kum nes phang ki nong beria kam ki apostol kol nong ka bakhat nyau dekhat ka basphau dekhat wai ti kita ki para bangai kumne ru kila phano yo pol bat usilas menmet shaberia kiba haba kila la poi hangta kila let shaki synagogue ki jiu synagogue ki dai ki yang mane jong ki jiu kini te kata kamut ki nong beria kilalong ki ba khamdon akor bani kita ki ba Thessaloni ki bala pediang ya kata ka ktin da ka jings ngau la kloi baro bat kile ayuda hala kasngi ki da yet benya ya ki jing tha kata kamut ya ka Old Testament menshwa
la kini ki ru kila long kum ta na em kini ki dai ki nong biria ken mau balada kini kim shania kat hakiktian jong apostol Paul ubah krau tam hak to kapor kajing bananam jong ko bal syirkai hak to kapor hendai kini kinong beria ki breu ki jong ublai kim shania wat how apostol Paul kile kumno ki bishar na ka ktien na ka Bible la ki jingalap ki jong Paul ki long em kat kum na ka Bible lada kini kim shania kat ya uta unong elap ubashir khai tam jong ublai katno tam lai manga mapi ya ki pastor ki theologian ki nong elam balang hakane ka juk ka banging em kan mau badai tat hadu baki pensong nong rem na ka ktin jong ublai baki sangat bat shania haki jingalap ki jong Paul kamlong ka basniu ba pinla ya sengap ya ki jingalap jong no henry da bishar phi kum kini ki breu wat na ki jing tho Bible la ka long em ka jing sisa ki Kristan hi kim dei ban bu ka jing khanglat kata kum badan ki wei ki baong wat le chatai namar kita ki manik suit ki Kristan kim jule kum ta khelan sengap bishar pat la ka long em kat kum na ka Bible adon wei breu Kristang John Knox uni de reformers jong blai hadin kajing hadin kajing mi jong Martin Luther jong John Calvin uem ha kajuk kapor jong John Calvin uni John Knox udai na Scotland uem ka sportsnam ka bakhan reu uni John Knox udai reformers unang penthamai jong kanyam Kristan ubashir khai bha bar ulang usakri bashir raham sha jong blai kai bangayok pulis phang jong ne bot syaptiang ya no udah breu sha jong blai bar ha ka jing tep ka jong u ya ka ktien jong blai une u John Knox ula no ya ki jingat patang bat ya ki hukum breu jong ka balang jong u bat da ka jing snga ula kloi jong u ula ya lap ya ka ktien ka jong u blai klam da salia ya ki an ki kondan jong ka ri Scotland syaptiang bat habalawan rai khmat ka mahadai jong ka ri Scotland khmat ka siem jong ka Scotland ka de ka Queen Mary ha ka to kapor kane ka siem kala keno ya kum heretics bala phaiden balayat bakla na ka balang bat ka keno kum ta namar ba hikaya ki ba ka ri Scotland hi ka khang persha ba hikai hikaya kata ka nyam ka rukom ka ba karihi ka khang persha renew bro jong blai ukran de ka jingsha bat kadon ka por ba kani kas im ka khoti banyak keren halor kata namar ka jing lab jong ka to ka por kala shir khai ba kala por stat hadu kata bat kala pun ki ku slaya kani kas im jong gari Scotland bar kani kas im ka khot bishar bat ha ka jing so kulmar jing mut kala kali kumne kong me bataya ka jing tho ba khut hakawai pat kerukom bat maki ki batai hakawai pat kerukom yanu ngan ngat kong bat manu ban bishar uni John Knox uang gumne pidai ban ngat hau blai ya kata kebala ong syai ka ktien jong u bat phim dai ban ngat yangane yaki lada kala yat palat na ka ktien u blai kebala hikai ya phi te ngat phi ok kam ya ka jing ekran jong ki dai namar kata latnya ublai ban nu jisu hi ngim dai ban shania hanu mat dai manu mat dai ki presiden mat dai ki MLA mat dai ki pastor mat dai ki rang ba balang mat dai mangaru mat dai ki keme ki keparu ni hab ban bu shwai ublai ni kong teng haban kran kum ki kita ki tien ba phin snguk thu ya ka jing sisa ka Bible hi ka ong Galatia i weish phau namar hatu mentang boho ya ki breu na ya ublai lani ngawat ya ka ban pen sngo bhai ki breu ladang adang pen sngo bhai ki breu ngam shim long ushakri ukres hatu philong ki shakri ukres bat kam ka apostol san ar khandai
ki sanran jong Jesus Christ ki ong namar ki hak to kapor la khang ban yalap ya ke jing shisha den bu Jesus Christ uyap ki ong gumno ngidai ban ko ngo yu blai kham tam ban ya u ban ya ki breu madai manu ladau dai breu imdai ban shane aki let's say dan ba ong ngas nguthu ek ka ba phimut ban ong hatu handrai hatu phimut pat bangi de ban satla ya ke jing ai jing mut jong ka balang lane let's say kila ban keli hatu ngidai ban satla ya ke jing batai jong ki pastor ba jong ki nong elam niam jongi hatu phimut ban ong ba ka kerdan jong ki kalong ka bathala hatu phimut ban ong ba ka jing puli theology jong ki kalong ka basap ailot hatu phimut ban ong bangim dan kam pastor shu hatu phimut ban ong ba kini kilak ban sengut hu ya ka bible klemunong batai nga klemut kumta hendai ke ai ka bang kwa ban ong phi ka de ka ne da bisha re ki ek baro bat scam ya kata ka babha ya ka ne la tho hapo ningkong thesalni kalong ka basan ka khat ka ba arphuai naba ki breu hi ki dangla ban lach la ne bakla lese phila ban kli da ai pat ngan bishar ki shim na kane isaya phra arphau ya sha ka hukum bat sha ka jingphla lada kim kran kat kan ne ka ktien shisha ka jingmi ka sngi kanum dan haki kata kamut ki dan ka jingdom ka hukum bat ka jingphla hak to kopor kadai ka testament ka barem jongki hendai hangi menta kadai ka bible iya sha ka hukum bat sha ka jingphla lada kim kran kat ne kan ktien compare pidai manu ru pidan ka jingdom balada ngayat kumba phipia ka jingdom ngan salong ka jingdom bar kata ka jingsai kan muan hanga bat nganum yo ya kata ka jingsai ka balong ka jing embom jukot amar kata kane ka de ka kamram jongphi tunju ekinong elap kan thup yang iru da bishar yangi iwai pi iwai da kane ka hukum bat ka jingphla bat ngim sngaw le ran ban yang da kane ka hukum bat ka jingphla namar kalong ka jingshisha suda bishar angar compare namar ka de ka jingpatha jong blai kamdai bishar da kane ka tien ka jong blai bat ladangi kran palat kentat ya ke jinghikai jongi bat but ya kata ke jinghikai ba pishama ka bible bat pen ilang yang iru namar lada kalong ka jingshisha nginya but langkum ki Kristen bat kan mau ba kanu ka jinghikai ka bomlong kat kum na ka bible ngidai ban thangdu yaki ngidai ban berat yaki hendrai lada pishama ka bible to wat pen yaki dok nut jong phi ngane thu phi ba ki don ki breu ki babat ya ke jingat jong ki ba ya ki hukum jong blai la penduk pendam kata kamut ke ba ki mut ban ong kamut bam dan kam ban sumar su ki hukum jong blai ki ba hikaya ke lai huwai ki banyau kentang ke sngi sande ta ka jing pen baptes ki khlong la ne ka jing pen baptes da ka ba shusen rat bat ki le kumno kilek sha ka bible ban kershan pat ya kata ke ka bang kila ngek lupa ya kata ke baki kila yo lupa bat ka ka ba kila perkhat na duk mensua hendrai kan mau bang imdai ban le kumta haba ni pule ka bible ni dei ban bu syarut ya ki jing sau thu lupa jonga jong phi pule ka bible kumba kalong wat pule ya ka bible kat kum ka jing kwa jonga jong phi hendrai pule ya ka kumba kalong lada ka bible ko ong ka balik nyau ya ka balik lada ka ong ka bayong ong ba ka dai ka bayong lada phila don lupa ki jing mu perkhat ba ka dai ka balik pinsulet wat pa ka bible hangnu dan ka balik kamdan jingmut bat pinum poi shi ai ya ki jing su thu lupa jong phi pule let kumba philong bat pin sa syam ya ka jing shisha bat kan mau ba ublai juthok bat lada kan mau kata ka jing sha pin sa shay ke baro namar ublai jong phi umlong bakelan lada u ong ke umut shisha lada ublai ukran ka parsi ulai thu engai phi bakadai ka parsi
Lada uang ba pide ban pediang kum ba kalong upen sya yang ai phi ba kadai kum ba kalong. Dai kata kadai ka jing hikai jong ga Bible. Bat kidan sakiwe pat kini pat la se ki compare khendiat kini kilong kinong elap dalade. Kei ga bang amut ban ong kini gi breu kim nget yanu henrai tang elade. Kim nget yanu henrai tang elade. Kini gi breu ane thu pi habaki sngau ya ka jing sya bala yalap kim bishar daga Bible henrai katkum ka jing kwa ka jongki. Katkum ka jing sngau ka jongki. Ki ong ngim sau tanat ya kata ka jat jing shisha. Kumta kilapen i ya kata ka jing bom ya hab jongki. Henrai kim shim lapen i hangi daga Bible. Henrai kila shu bishar tangkat kum ka jing sau thu jongki. Ki kwa ba ka jing shisha kan long kat kum ka jing mudur jongki. Kan mau ba ublai uang. Ki jing mut jonga ki kham halor bane phi. Kum ba ka penang ka kham halor bane ka khandau kumta ki jing mut jonga ru ki kham halor bane phi. Shuang na phi rada phi pet shalor rada ki don ki khlor. Pitep na am ya kini ki constellation. Kini ki khlor ki badan hasi jaka. Shekot yaki constellation of Little Dipper, tekidan ki the constellation of Scorpio, i bakse drodor. Te pet yaki tu. Shona dan uwe ubreo, unong hakinong pet klor. Shona unong ba ngam itanat pi, shona udra, ani usudra kakot. Wang shona unong ngam itanat pi kanika jingdra. Ngaku abang ni klor undan hang tai la se kham itanat. Tharai kumno tharai ni nong pet klor nong. Nga tharai un sa syuri ke bat song kata ka jing pensong nia jong phi kamlong kaba scam kata kanong rem. Namar balai lada phi kwa ban ong ba kane kadai ka bakla kam dai da ka ba phin su ong yang ba ngam ya hap yo tu klor bandan hang nen re undan hang tai. Ale suan pet nak teleskop janga. Pet hi hang nu kidan ki klor. Dai. Pet hi hang nu kidan ki klor. Kumta akwa bane thu epi. Bakalong hakajuk ka rukom bat ka jing shisha. Ki breu kin ong ngam sngo tanat kum kata ka jing shisha. Hendrai kan mau bakata kam dai ka jing penduk nia. Ya ka jing shisha. Ka jing kali kalong hatu ka dan ha ka Bible. Hatu ka dan ha ka Bible. Namar lada ka dan hang ta sngo tanat ne sngo tanat. Kata kadai ka jing kam dan jing mut kadai ka jing shisha lada ka dan ka Bible kadai ka jing shisha bat ka kam kan mau ba ka kam ram jong unong ya laphi kalong tang ba un supen bana ya ka jing shisha ka ba usham hangta kumba unong pet klor umla ban bu yu klor ha kata ka jaka ka ba utu ubreu ukwa kum taru kinong elap ru kinomla ban bu ya ka jing hikai lanne ban shna ya kata ka jing elap ka jongki ha kata ka dur ka ba kinong sngap ki kwa kinong pet klor ki shudro bat bu dak ya ki kumba kilong hasun benang kum taru kinong elap kin shu elap tang kata ka ba ki syam ha ka Bible kan mau balada sngotanat na sngotanat ka Bible hi kalong ka jing shisha bat kan mau ba kita ki daw bar kinumla ban penduk nia ka jing shisha namar kata ka jing kali ka dai ban long hatu dan na em ha ka Bible lada ka dan hang ta ngim dan kam su ban pin shisha phi namar ba shisen ba ka sentur trai kala keran phim dan kam su ban artaten philong ha ka liang jong blai lada phingai lada shispa ki ong lada hakani ka snong barok ka wei ka ong em lada ublai uang hoat kala biang hang no phinyang hau blai nebat kipat bhur kan mau balada ublai uang ka ai udawa nangi ban ngat ba ublai unget yangi lada ublai unget yangi unlong blai syu umlong blai syu kan mau ba ladau ong ke ai ngidai ban ngat yu makan mau sisen kadan kawai ka jingle ya kenduk jongi bat kita ki
ki bakamel de baki de ki Kristen te ke kebajiang ta la don we breu ong bang yo kata ka jing itu pau bar kata ka jing itu pau kolong bau ong bau mun sem ba khoj uwan hanga baru ong ba ngim dan kamshu ya ka jing pen baptis handai ngibu hu ka jing kali hatu dan am ha ka Bible sngot tanat ba phi ka jing itu lupa phila ban phos neu ba phi ya ka khardap jong ka banang phila ban phos neu kumba phi phos itanat kat ba itanat handai ka jing kali kalong hatu dan am ha ka Bible namar ngangat ba uju umun sem uba tho ya ka Bible lada unwan phiru unum ya persya ya nuru bat unum persya lad kumno ha Bible lu ang kum tai handai phiun ong da kumai pat kan mau ya ka Bible la persat men sem da men sem jong blai lada uwan itu pau phiru kata ka jing itu pau ngan ngat kan ya hapsur bat ka Bible namar kum bangile pule mena ba ublai hi umju kala tinggal ngat pilai syah du hang ne bat menta nginepet syah ka benta ka bakhadu kan mau ka wai balada phi pule ka Bible nyau ko reka kade ka kat ka ba halor tam akan ka perthai phim dai ban pule ka kum ba phi pule ki kot skol jong phi nyau buram ka pule ka doai swa so phin pule panu mun sem ba khoj ya ki wai ki kat phila ban pule khlam doai phila ban pule ndat ki phila ban pule da ka jing start jong phi ya ka Bible phi da pule da ka jing start jong phi phinum poi sai ka Bible ka ong ba ya ki ba ubreu bakkan jado umla ban sngut hu ya ki bakkan jam sem ka Bible ka tho tang ki jing sisa ki bakkan jam sem lada phi ko ban sngut hu ya kita ki bakkan jam sem phi don kam yu mun sem jong blai hapo jong phi ba phin sngut hu tak da phi de ban doai bat lada phimman ban le ka mon ka jong blai phinum sngut hu hiru ya ki jing ka jong blai lada ka do no jong phi ka kwa betang ban le pop lada phin pule ka Bible phinum sngut hu lanu namar ngane thu phi ba ka Bible ka dawa na ngai phi ban ino ekipop baro bat ban but ya kata kalenti ka jing sisa dai kata ka dai ka ai ba ka Bible ke hikai bat menta nya yat nyo sya ka benta ka ba khadu bat sya kata ngakwa ban pule ngakwa ban share bat phi gini ki ya sam bat phi gini ki jing perkhat pule ka Bible sengap ya ka Bible bishar da ka Bible ngat ya ka Bible ko ngo ya ka Bible hikai ya ka Bible ya ka Bible yaisa ha ka Bible bat ya da ka Bible hadu ka jingyap kan mau kata ka wei ka jingsha bangi ngiyo ya ka Bible da ka jing khandu ka bakrau jong ki breu jong blai ngiyo ya ka Bible da ka snam jong ki rukhut tipun kalakten ya ka Bible bat ki sya thang em menshwa bandan ya ka Bible ki sya penyap ngabat phi menta don sau hali san hali kampa tiao hendrai syaitan la yo yang ai phi ban subuk kai ban supule kai hendai kan mau baka Bible hi ka dei ka keten jong blai hatu ngidan kam ban salia hatu phi salia ka jing sisa hatu phi salia na ka jing sisa ngai ublai udon ya ka ai ban ong happy proverb iwai ar pulai sangap bai kini kiken jong Jesus Christ wong gumne to phai phi ha ka jing sneng jonga hakmi ngan the no ya ka men sem jonga ha phi ngan pentep ha phi ya ki kten jonga namar ngalakhot bat phim tra ngalakner la kakti bat amdan basut nyau hendai phila iben ya ka jing perkhat jonga baro bat phim mon satya ya ka jing sneng jonga ngaru ngan rekhe ha ka jing janjar rong phi ngar bat ngan rekhe ben habawan lap ka jing syap tiang jong phi kata kamut un ndai bu un rekhe kumba ngi song thu ndai un phailen dat na bat ka beteng ko angum ne Jesus Christ wang habawan lap ka jing syap tiang jong phi kum ka eryong bat habawan ka jing janjar jong phi kum kal erlang thari bat haba ka jing sipa bat ka jing pisa ki ngat halor jong phi hangta kin khot karpa thanga hendrai nganum phai kiten kinwat biang yanga hendrai kinum syam yanga namar bakila isi ya ka ai ya ka jing tep bat bakim syam la jet ya ka jing syap tiang utrai bakim mon satya ya ka jing perkhat jonga bat kila nyu ben ya ka jing senang jonga baro namar kata kin yo bam yu so ela ka jong kalenti
Bat an pen kedang yaki dalah ki jong ki buj naba ka jing kala den jong ki ba bet kan penyap yaki. Bat ka jing man jong ki ba bet runar kan penjat no yaki. Henry jar ubasyak skor yang unyo syong ha ka basuk bat unyo long jai klem syap tiang ya ka basneu. Nomor kata ko aban ong pi ba kijing shisha baro ki badan kam na kapenta ka jing pen im yang ngai pi bat ya kijing sha ki ba ki balong ki kamram jong pi lasyam bat pen pau tang ha ka Bible phim dan kam banwat na ki yaki na ei ru lasyam ha ka Bible bat tang ha ka Bible hi bat kijing shisha sapang kum nongin maneu blai sapang kanyam ka rukam ru la tho tang ha ka Bible kam dan kam syu saya ki hukum balang ne ki hukum breu ban ong bang ha ban le sakata kata tang ka Bible la biang kinyam ki rukam bar ki bangi dei ban le tang ka Bible la tho bar ka jing kali kalong hatu phin bu de ka jing shisha bu hala de ka jing kali hatu phin bu de ka jing sha hatu pijet banum salia syu ya ka jing shisha hatu phim salia ban penya pher ya ka jing shisha na ka babakla hatu phin ong ba ka jing ya pher kam idon kam syu ladang sungai tang ha ka jing shida ba jing sngur men sem para ki jonga na kwa ban keran ne phi da ka basai ba ka dan ka jing ya pher ka babakla bak hapadang ka bashisha bat ka babakla kadan ka jing ya pher kan mau menen ngile pule ba kini kilingdo jong syaitan kile komno kimpen ya pher ka bak kentang bat ka bom kentang kimpen ya pher ka bakhut na ka bakhut pule Ezekiel kalnong ka ba arpu ar hot kalong ka bashisha ba ublai unum nyau ladang ngile bakla ha ka jing bom tep ka Bible ko ong yang ikum ne kam ki apostol khat nyau lai phong ublai nomar kata ule kum bom khmi yaki ayom ka jing bom tep henry menta hukum ki breu barok kelang la kelang ban kella ka bamut lese ki breu ki la ban ong kata te ka baha banum tep dai ki breu tekin ong lese ka baha banum tep henry ngakwa epi ban bu ka jing keling hatu inlat tharai na ka jing bishar jong blai nganget ublai unsa ong ha kata kasngi nganget ublai unsa ong ha kata kasngi un syong ha ka khat bat un ong balai pikiar na ka ban tep ya ka jing shisha balai pikiar na ka Bible ngala ai pi ka Bible katnu telisho phidan hayeng balai phimpule ya ka ngalabu ya uwei na ka yeng jong phi bat uwei na ka wei ka snong ar na ka wei ka snong banong ka jing shai ha ka snong jong phi henry balai phin pikiar na ka ban sengap ya ka jing shisha ublai unsa bishar ngi bat unsa keli balai phi chupule kai ka Bible henry phim salia ki jing sha ki bala tho aka balai phi pule tangi kita ki ba phi ngau ya hap henry ki ba phim ngau ya hap phim pule balai phin ko ngau tangi kita ki ba phi ngau tenat phi pule tang kitab sam dai ki ba kham tenat henry balai phim pule kita ki ba ngakwa ban senang ya phi ban pen bet ya ki jing long ki jong phi ban nya cha kan ti jong ka jing shai kan mau balada tang namar bangim tep kamut bangilat ublai un bishar kat kum ka jing tep jong phi barladang kiar ya kilat ki ba ublai kwa banwan ra ka jing sha phi kala long kaya rengkat bar utu ubreu ubala tep ya ka jing sha rem ko ngo hendrai kumbang kwa bane thu phi kamlong ka bas ngo phlai e ru amba an sadan tang khandiat ki ban bot ka jing sha ka Bible ka ong Jesus Christ ong Lukas khat ar lai phu ar to what shapting ko ikan hon ibaret na ba ukpa jong phi usngau bha e ban aya phi ya kata ka hima namar ba ublai ubu lupa ba ki wekin jat na andau Jesus Christ unwan
Henry ublay ulayu I lupa ya ke bakan dia. Namar bakim shimla I ya kata ka jing shisha baan pen im yaki. Ke Bible ka ong. Ar Thessaloni kalong ka baar khat bashpau. Lu khat ar. Badda ka jing syukor ka jing bom hak baro na ka benta kita ki bajat. Balai nabakim shimla pediang ya ka jing it ya ka jing shisha. Baan pen im yaki. Te namar kane ublay unpa aki ya ka jing terai ka jing bakla. Bakin nget ya ka lamler. Kanang ba nyok penrem ya kita baro ki bom shimla nget ya ka jing shisha. Henry ki bas ngob ha ka jing bom hak. Henry ka ka bang kwa ban ong phi phimde ban du jing kerman. Phimdan kam ban long si benta bat ki. Doai shu blai pediang yu blai pan ya ka jing em ka ba thamai ha phi bat phina ban ya chaki kum ki jong blai. Phimdan kam ban dan si benta bat ki ne. Tang namar bai ki ne la tho ka jing tho ba khut. Kamut bakam dan jing kerman yang ai phi. Kadan ngim dan ka jing kerman tang ladang isatla ya u. Stang ladang ngim ngat ya u. Kan mau bangidan kam ya ka jingat ka ba trai kam. Amdai ka jingat ka bayap. Ngidan kam ka jingat ka baim ka bayalam sya ka ban ko ngu u blai. Ka jingat tang makahi ban sungat. Kumbaki wei kimut kanum ya lam yang ai phi syai. Ngidan kam ya ka jingat ka baim. Kan mau ke Bible ko ong tang ka jingat klem ka jingla kalong ka bayap. Dai. Kan mau bangi dai ban ya ka jing shisha. Om tang ya ka jing sha ki bangi tep henre ya ka jing sha ki bompat shimla pen pauru. Watla kaya per na kata ka bangi laju ngat menshua. Keli. Nakwa ban bu ka tu kat ni ki jing keli phi mentang. Sho bangi na pun kut. Syawan polis kawai ka dekat. Hatu ngakloi batmon ban but nak syarut. Ya kitu ki jing hikai ki bom shimla dan nong rem ha ka Bible. La nga ya ki haduk kat nuru. Ngila ban ngat kan mau. Ngila ban ngat ya ka jing bakla. Hasil enter ka jing im jongi bat ngin sengau bangi dan ka jing tengan bahang ta. Henry ngan ong api balada kim long kat kum na ka Bible. Kam dan jengmut. Keli halade. Hatu ngakloi ban bu nak syarut. Ya ki jing bakla. Wat la ngahaban yang marwai. Hayeng hasam. Haing mlang hasalang. Habalang. Lada yang lakot u heretik seru. To'ai kan long. Henry ka jing keli kalong. Hatu ngakloi ban mon ban but. Ya ka jing shisha bat ban bu nak syarut ya ki jing hikai ki babakla. Ban thang nak ki hading. Ban ong blai ya rap yang abangan ya cakam ti ka jing shisha. Kan mau bayangi la ya thu ha ka Bible lada pin pule kita ki dekat. La ya thu yangi bangim dai ban pentam la ne penduna ya ka ru na ka jing tho bakut na ka Bible. Yo bangin du ya ka jing em bom jukut. La tho ang tai. Namar kata keli halade. Ladang akan taj ban ngat ya ka jing hikai jong ka Bible. Hatu ngam sim la penduna ya ka jing tho bakut. Ladang ngat ya ka bom sim la dan ha ka Bible. Hatu ngam sim la pentam ya ka jing tho bakut. Kan mau kumbang ilih pule mana. Bakitu ki bom sim la ya ka jing sha shen kin sangat ya ka lamler. Ka Bible ko ong kumno. Te namar kan ni ublai unpa aki ya ka jing trai ka jing bakla bakin ngat ya ka lamler. Kanang ba niok penrem kita baro ki bom shimla ngat ya ka jing shisha. Henry ki bas ngob ha ka jing bom hok. Teng kan mau. Amdai namar ba ublai un pun lek jubor ki ba pin ngat ya ka balam ler. Henry unsha. But kan mau ba kani ka khubor sya kalong ka ba dan kam ba ka ba ngingi yo na ka Bible ba ka Bible hi kalong ka ba kordor ba bat ngide ban shem ya ka kum ka ktien ka bomla ban bakla bat ko ban penkut no da kani ka dekat nangai pin sa sungu ya ka ba ublai ko ban wan ra api
Kong kumne ni kong Timothy lai san haduk san kani kalong kebabaha bat kabapdiang hun hakmat ublai unong penem jongi ubamon baki breu baro kini olat em bat bakin poi syaka jingtep ya ka jing sisa balai hangtu kadan ka jubab namar don uwei ublai bat uwei uksiang ru hapdang ublai bat ki breu ukres jisu uba hiru ubreu na kwa ban bo epi ka jing kan mau ba ublai ukwa yang ai pi ban poi ka jing tep ya ka jing sha kumbang le kran ba pi kini sngi balik no namar dan tang uwei ublai uni de kupa jong Jesus Christ bat ngi dan uwei kusiang uni de Jesus Christ ukun jong ublai takada ublai kwa pi ban tep ya ka jing sha khanang ba anda pin poi ka hima jong blai pin sayu i ya ublai ba de Jesus Christ pin sai ya selok ba du ba pin shem ya ka jing kemen kaba kham khrau ba ne ki jing jonga jong piang ne perthai namar kata WhatsApp ting pi lada ki breu ki berngam ya pi ngatep lada pin bud ya ki jing sha ki breu kin sa wan hayeng jong pi barkin sa ong ba phiat ka ba bakla henrai keli ya ki hato ka dan ha ka Bible lada ka dan gidai ban la lada kam dan yanungan ngai ya ki breu ne ya ublai kata kadai ke ka ublai ka ba ublai ukwa ban pentep pi namar ba ublai syau cha phiadu kata ka Bible ka ong na ba ublai ula kata ka perthai kar ba ula tino ila yau khun bala khamaroi ba ru bang ngai u unum jatsu hendrai unyo ka jing em bom jukut te kan mau kita ki jing kular ki jong ublai but angat pi ya saya kena ke jing hikai angat ba pisnu thu kamut ayu habaong banyang ha ka Bible batang ha ka Bible thi te tu blen kut khu pi ilakut bat ngapoi ha ka bakut jong kena ke jing pule Bible